Kristus berkuin gitu wai nak benda ke jingkoi jingkia jong Shalinda Karkongor. Tuai ru nak benda ka Elia walang pa inyo ke jingkoi jingkia. Right number spa life puntai life spa life puntai Umbalekas kay Shawa Iyawag siya may kopa Iyawag isyang yame Umbole ujo kajingpa Shaduan jumikutray Dajing kmen badakarway Dajing iwanati Dajing syakri Kohimen ko para haganega sngi kabakaddu jonga jimpen kre jongi naga bindaka sngi burong Christmas tonginang duwai baka jingi du Jisu kanang roy hapo jangi bangin dup roy haka jingkuit ka jangu bangin dup la banyamad shirhem ya Jisu haka nega sngi Christmas kad bangi penkre naga bindaka jimpet meet bad ka sngi buram Christmas la shai ka sngi nginang ai tiru baro ki bru badon kam ya ka jingis ne ka jangu blai itu wai naga bindagi nam pop bad bon ki bru kin tu sha ki sendu pla pop ban pen pet ban kerla ka bamut itu wai ru naga bindagi ba pangi bashi tambaro bakin sngotengen daga bor jungu Jisu ha kerteng upa baru kon baru mensi bakuit Amen ka jinga e jungu trai jungi u Jisu Christ bad ka jingi jungu blai lem bad ka jinga silak jungu mensi bakuit Kindon rengka bat pi barra ko himen ko para tongin sangesh por ban kuslai halaka donut ka jangi lese kumbangi yusngo na ka jingrowai jangu Sakaria Benedictus ngiru bonsin ngi im haka serngiu janga jingiap malla ki pop ki bangile kap yalam yangi shaka jingiap ngi IT ya gijing tolot gijing dona jongi ki pop jongi krampa ngindup light luit naga serngiu janga jingiap bandup im haga serngiu janga jing shayu Chris Jisu ba id ngilong ki nom pop ngilong ki baduna harukam haka jimbi jangi bonsin ngilajit ban im haka serngiu janga jingiap haka bakentait yame bonsin map yangi ko Jisu pen kuid yangi ko Jisu daga snam bakardor ka jame nga pala ha ublay badan bor barro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun e daki jim parkha daki tin daki kam daki jingle klet daki jingle sata junga daki jingle palat junga daki jingle palat bakraw e junga namar kata nga karpad e Maria bakoi raja sakite soti bageti angel bakri koi badi pi ko himen ko para banduwai na gabinda junga how try ublay jungi ublay badan bor baro ni sune yangi Barendala map igi pop jangi unialam yangi shaka jingi mbam jikut Amen Traiken rako ble isne yangi Traiken rako ble isne yangi Kristo mapko Kristo rap kono
yangi. To nginia duwai. Ngiduwai nagabinda kajinga e baro ban roy haga jingi du Chris. Kadbangi penkrai nagabinda kasungi burang Christmas. Bad kajimpeit meet Christmas haga nega jan meet. Nginang trang nagabinda kajinga e baro. Bang ilang kikun ke batimai. Baki ingasem jangi kanyamad ya kajingid batimai. Bang inyo mensiam ban map iweya iwei pat. Ban kedup ya ki batolod bor ha pedeng jangi. To wan koloy ngi karpad ya me kotrai Jisu. But what slam shoe kanamba yakito ki bashania haga jingsno sene jame. En kendiu daka jing pentengen janga jingwan jame. Me uba im bad sensha renkat badu blay upa. Haka jingelang kawe janga mensiim bakoin. Ublay junom la junom. Amen. Kajing puli nakikita baar u Samuel. Haba us David ula siyang hakayeng lajong. Bat utray ula ay jing suk ye u, nabaro kinong shun, kibadan saudong jong u, us ula ong haunatan unang yatho lupa. Hapet se, nga siyong hakayeng ding kedar, Henry kasundok ublay ka siyong hakayeng jan. Di unatan ula ong haus kile katbadan hakadanot jong pi, namar utray udon lembat pi. Henry hakatahi kamiet kaktien utray kalawan haunatan. Kelet bat yatho ye ushakri jonga udabet kumni utrai uong. Hato pinte kawe kaying bangan syong ngalashim ye pi na kajaka bamplang na kajing sharai blang ba pindup long halor kipat jonga ki Israel. Bat ngaladon lem bat pi kat shaba pilet bat ngalapom mikinong shon jong pi baro nakmat jong pi. Bat ngan sa ay nakabenta jong pi kakerteng bakraw, kum kakerteng jong kibriyo ki bakraw jong kakendaw. Bat ngan sa pentik na kaway kajaka nakabenta kipat jong ki Israel. Bat ngan sa bu iki hangta, bakin dup syong hala kajaka. Bat bakin omsya pensatyasyu, bat kiriw dakat kin penjenjasyu iki kum mensywa. Nado kapor bangalatung ni kinong bishar halor kipat jong ki Israel. Bat ngan sa ay jing suk yapi na kinong shon jong pi. Nalor kata utray upen bana hapi ba utray un sapen long yapi ka kurs Inda kisungi jong pi kilakut ba pilatia ba kikpa jong pi. Ngan sa kentiw yaw kuon jong pi. Uban sami na kamet jong pi. Bat ngan sa penskem ya kahima jong u. Ngan salong ukpa jong u, bat un salong ukon jonga. Bat ya kayeng jong pi, bat kahima jong pi, en sa penskem shi junam hakamat jonga. Ya kaket jong pi, en sa penne shi junam. Kaktian jong utray. Isamo yable. Sam prapa puntai. Maka nomor news pak pusat. News pak pusat. Ryan support baar lai sao pusan tertib pusan tertib Long nakir kuyu tabawan, aga kerteng utrai, ikir kunaying utrai. Hallelujah. Jingi jong ne kan ne junon,
jahanam jonga wabaduria yujaba omnino upa blazing benim jonga klirung am saben lo makuning ko long blacker ku yudabawang agakerte mutra ngiker ku na yengutra haleluya jigi jauhkan nejuno jutang rukan neskem kejongungan nang penskem skem kahibnem ladapen kenki kunjongu hukum badan jonga ngan penshitom yaki duding sempat nong blaker kuyu tabawang agakerte mutrai ngikir kuna yengutrai Haleluya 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 Kau step kujing ting shine juga jing shai bum jukut koski jangka waktu bersyai kitu kiba ima kajing dung panaka sengiu jangka jingya Haleluya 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 Utrai undon rengkad bat pim. Kajimpule naga gospel bakuit kat kum ulukas. U Sakaria, upa u Ioannis, uladap da umensiam bakuin, bad ulayatu lupa, u ong. Inyaro ya utrai, u bleki Israel. Naba, ulawan jingo, badula sispa, yalaki paid. Badula penmi nagabinda jangi, ya unong penim badan bor. Ha kaying u shakri jangu u David. Kumba ulakran daka shindur, jongi nongya tulupa bakuit jangu nadu menhendai. Ba ensa pelait yengi naki nongshun jongi. But nakikti jongi to baro kiba isi yangi. Ban pen pau ya ka jingisne balakular haki pa jongi. But ban ken mau ya ka jutang bakui jongu. Ka jingkular ba ulasmai hau pa jongi u Abraham. Ban ai hangi ba mangi yandala pelait na kakti kinongshun jongi. Ngilla ban chakri ya u kalam jingting. Ha ka jingriu bale bat ka hok hakama jongu. Baro kisngi ka jingim jongi. Badiapi kokun en kot nongya tulupa jongu bahalor tam. Naba pin sayai hashua jongu trai. Ban pen kre ya kilinti jongu. Banai ka jing shempang ya ka jimpenim haki pai jongu. Ha ka jimmap ya ki pop jonki. Da ka jing spoon eat jongu ble jongi. Habak usni unsa wan jingo yangi najrong. Banai jing shai hakitu kibashong haka jingdum. Bad haka serniu jonga jingia. Ban yalam ya ki kijat jongi shakalindi ka jingsuk. Ka gospel jong utrai.
ko hemen ko para beir hautrai Jesus Christ hagi jimpule mindakas ngi dangyo ya kedur kedar jong ka jingwan jongu nompenim bad kum jurung yusngo naka kitab baar jongi Samuel ubleu keren hau David hapo David jongu udon ke jingkwa ba hadin ba ula job ya kitma ba per rengkat bat ka bor jongu ble bante kawai ki ying ben burom ya uble badula sautu khatba udang shong haka paki dulan ya uble pat omdon temple te ula trang dik bante kawai ke ying mane ke temple henry uble ula ong ngante ya ke temple omde haka por jompi bad uble ula kular katkum ka jingkular ngitip lemba u Solomon uble ula te ya ke temple nangta uble ula kular ya u David ba ka hima jongu kanom kuchu kane kalong ka jingtikana kaba bat ka jingkular kaba uble ula bu hakama jongu David ba ka hima jongu henrangi tipru hakaju kapon uju uble ula ong ka hima jongu kam kuchu ya kitsim ki ba wan hadin jongu kilale bain ya ka hukum jongu blai henry kahima perte kalakut kahima perte jongu David kalakut haba hadin Solomon bun kitsim kila le persha ya ka mono blai banaga taga dao hadin David hadin Solomon kala don ka jingya pait ya ka ri Israel sha Judah bad Israel artiliki ri bad na pedeng jongkine artiliki ri shippo jait ke bakendup ya ka Israel kila du jai bad omdon kimashu bad kumjuru suki pasuki ka ri Judaru kala poi sha ka jingsen shar jong Roman kabamud ka hima parte kala kod enre uble ula kular yau David bad ka hima uble kanum kuchu kabamud uble ula kerku kerpang yau David banlong ka ingkasem jom uble da kaba ong kahima jomme kanum kuchu namar ka kerteng jomme ko David kalarung habane Badein agata ka daw ko himen ko para habang ipuson halor ka jingka jongu Chris halor ka jinglong jongu Chris halor ki ingasem jongu Chris ngi pinsyong nongrin barabor ya usim David badulong ukun jongu David namar ka jingkular jongu bale kalayay beteng sisin uble ula kular halor ka jingim mensiyam kata ka jingkular kanom kuchu yangiru kumju uble ula kular badula penskem ya ka jingir jongu hapo jongi ivei pa ivei kata ka mod kaneka hima kaba uble ula seng hapo jongi kanum kuchu wadlada ka met jongi kan put ni haben sautu but ni haben nang ban sngoper kaneka arbinta jonga jingim jongi ka mensiem jongi kanum kuchu haba uble ula kular ya David ka hima jomme kanum kuchu kan ne junom kabamut kamensiam ke jingede jongi badu ble bad ka jingkular jongo ble kanum kuchu bad minda habangi puson shushu halor ke jingruai jongo Sakaria ulingdo upa jongo Yanis Baptist ngiosno ayu ha kaneka jingruai Benedictus jongo Yanis Baptist ngi jongo Sakaria ngi don arbinda ka binta beningkong u Sakaria ukran shapanga jingwan jongo Jisu shapanga borsen shar jongo Jisu halor ka parte binta ba arpat u Sakaria ukran shapang ukun lajong ba unlong kumno un pinkre kumno bad u kikam kaba udeben pindep ayu hangne ladang i peit binia bangi puson binia ngilaban yo i
ka jingwan jong nom penim kalong ka por jong ka jingjab halor ki nong shun hangani u Sakaria u kadau hangi syapang nong shun u ong u nom penim u long ka jing shai u long usngi haba u wan un penram ia ki nong shun baro hapo ka kejat jongu kane kalong ka por jong ka jimpenim kaba mod u Jesu ula job eki pop jongi ngi baro haga jingim jongi ngi don ke jing so si wad hadin bangi trang ban long ki ba koid ka pop kami shimmi man ka kerle mat haga jingim jongi ngi don bon ki jing talon haga jingim jongi bon sin ngi du jingermen bale wad hadin bangi kular bon sin ngangop shengop haga pop bale nga jit ban im ha ka jing talon kane kalang kawe ka jing so si jong bun gi bange henre kae ka bangi de ban yo jing tengen na kane ka Benedictus jong Sakaria but u Jesu unyale na ka binta jongi lese bun apreng jongi ki bas ngausi halor ki pop halor ki jing talot jongi ngimpat sautu ban aitilut pura ha ka jing binya jong Jesu bun sin de mangi ngi penyai ya ke jingim jongi henre ke jingim mensiam kabamod ngi habanang aiti pura ya ke jingim jongi sha ke jing penyai jongo Jesu shumudur lepidon kawe ke jai jing tolot barabor lese pidon kawe ke jai pop barabor kaba pile kane ka pop ka pen sausi epi barabor henre kabawan ke jing tunju ke jing panshoi pishu ngop shingop but pistang bandong bale u Jesu ngala duai bon sin ban light lu nakane ka pop henry ngamla lesi pila duai ban light lu pila pan bor ban light lu henry pimpat IT ka pop jampi how Jesu pimpat IT kata ke jing tolot jampi how Jesu pidang duai pidang pelong jing duai pidang pelong nobena pidang pidang shash tomru ban light lu nakane ke jinge henry pimpat IT tat hadu bapi IT ya ke jing tolot jampi uji somlaban trai kam halar kata kapo naga taka dau bun ki baduai naga binda ke baro ki klet ban IT ya ki jing tumu jampi ke jing kwa jampi ki jing tolot jampi ki pop jampi sha ka jimpinya jongu Jesu kabam mod ka jingim jongi baro kawe ngide ban IT bun sin ni duai ayu ban penba ya ke jingim jongi bun sin ni duai kumno ban pinyo hangi ya kane katai haga jingim jongi henre ngi khalat bun sin haga jing duai jongi ban IT pura yalade tang ki binta ki ba IT how Jesu ula ban penya idiangi lada pi IT ya kamensiam Jesu en penya lada pi IT ru ya kamed jambi Jesu en penya lada pi IT ya ka lawai jambi Jesu en penya lada pi IT ya ka jing kwa jongka Inga sem jampi Jesu in penyai. Henry lada pi bu eye nagabinda yalade kata kabinda pi hap ban penyai marawai. Nagataga dao bon ki bri ki duji garmen. Nagataga dao bon ki bri ki sausi. Nagataga dao bon ki bri ki sngau talot. Te kai ka bangi de ban nang ban le minta ha ka de ka Christmas pide banong ha ka ba yo iya kulung Jesu ka shngoit pide banong ko Jesu nado minta kasngi ngaiti pura eka jinging man pai vei mapi kada piang hakamat ke chingoit nga kermen bait baro ki inga sem ki dang shna ya ke chingoit bat bu kulung Jesu namar ngi haban tre persha ya ka anti culture kaba kawan sha kane ka parte pen pendo Jesu ban job kane ka culture bahindait ya Jesu ha ki inga sem jongi baro ngide bandon ka dur jong kulung Jesu kam shimot ni mane ya ka dur bale henre kane ki jimbu ya ka dur jong kolongo Jesu ka pinkan mau yangi bat ya ki kon jongi ya ki marjan marpa jongi ngide ki jongu Chris bat kane ka yarap ya piru ban puson jiliu ya ka jingwan longdo longsnam jongu Jesu ban shongsa hapo jongi ha kane ka dur pila ban pendimai ya ka jingede jompi kumba Sakaria ula penpana ula ruai Sakaria ula laban duai kumne ula ban ruai ya ro kumne kai ka daw namar umensiam bakud ula shong saha pojung
teman ke Christmas kade ben yarap yangi ben pendimai ya ke jingade jongi badaiti ya lade baladang imdon kano ke dur ke dar jongu jisu ne kano ke dakashin jongu jisu ha ke jingim jongi nginum la shu ben kin mau hadu kata jisu telese ngibu ya ke dakashin jonga Christmas henre ngimju bu ya ke dakashin jongu jisu badu nompenim ha ke jingim jongi ha ki inga sem jongi ko himmen ko para kat bangi dang pen kre kerki ne ka benda ka ne Christmas pe bad sumar ba pinnum du jisu na ka jingim jombi ba pinnum klet ban burom ya jisu ha ki inga sem jombi kumpala burom usakaria ula ruai pindon burom ya jisu badu ula ong une ukulong un vengno ike jingdo un vengno ya ka serniu jong ka jingiap na ke brio ladang jid ban im ha ka pop ngin im ha ka serniu jong ka jingiam haba ka kelip mat ngi kentai ya ka pop na ka jingim jongi ngi im ha ka serniu jong ka jingshai jong Chris na ka ta ka dau baro mangi ngi de ban late play ki pop jongi watnum sha kano ka serniu jong ka jingiam ban sen sharingi ngi de kaptasin ngi play ki pop ngi sha ya ka serniu jong ka jingshai ban sen sharingi kabamut serniu jong ujisu ladangi jit ban jaitu ngi sha ya ka serniu jong ubammen ban sen sharingi serniu jong ka jingsniu ban sen sharingi na kata ka daw don bon ki brio ki buteng ban plapop don ki brio ki buteng shisnem arsnem laisnem sausnem sansnem katasin pi buteng pidang jit ben im haka serniu jonga jingia henre lada pi plapop kambun sin pi wan poi shaka serniu jonga jingshai namaru jisu ulongka sngi ko himmen ko para aiba minta kasngi kadbangi pen kre kerki naga bendaga sngi ka jongu Chris sumarba happadengi jimpen kre jumpi wat num klet ben playa ki pop jumpi lara pi klet ben playa ki pop jumpi pila pen kre ki inga sem na dong shadong henre pidang im haka serngio jonga pop serngio jonga jingiam to barro mapi ba pen kre naga bendaga Christmas marai wood shaki mane ya kundo ya kelindo pla eki pop jumpi pendimai ke jingim jumpi pendimai ke jingya de kenamba kum usakaria ngiru ngilaban ruai ya ro ya ujisu badu kulung jongu baro arngod kilongki kun baken saitam jongu blai badu las ngawutu namar uladap daka bor jongu men siamba koin bad ka hima jongu blai kanum kutsu haka jingim jongi ladangi yai rengkat padu jisu man ka kelip mat jisu bayit karku kardo yangi pensle yangi bangin dup la ban im barabon da ka bajop yaki nong shun namar kahima jome kalong kahima jonga jingshai omde kahima jonga jingtum ko jisu bekrat yaki jingsiniu bahara na ka jingim jongi bangin dup la ban pen kreba naga binda ka sngi ka jome minda ka mit bad la shai ka sngi kat bangi alumlang karku yaki inga sembaro kawe ya rap ingi ban pen kreba naga binda ka sngi burom jonga jingka jome enyaro ya utrai Jesus Christ Amen. Tongen playa ka jinget ka jongi nganget au play pabren bor baro unang tau ka beneng ba ka kindo ba hau Jesus Christ kun marwe jongu utrai jongi ya ubala puna men sim ba koi ya ubala kana ka Maria teisoti ubala shala ben ko pondios pilatus la sanar pna yawu la yap la tep yawu ula hiasha ki bayap haga sngi ka balai la mi pan ki bayap ula kiu shabeneng usang shakamon ublay upa badan bor baro nang ta unwan pat ban bishar ikibayim bat kibayam ngangeit how men sim bakoin lan katolik bakoin haka jingya sila kirikoin haka jimap ikipop haka jimi pat kado haka jingim bam jikut amen Lai spa prapusan.
to ya duai ko himmen ko para baga jingkinia janga ba jampi kallang ka ba priang khun ha ublei upa badan bor barro So try bring jing nyar gi ti jong pi nak mata gi si ha ko ro ma ke jeng jong. untum trai ni bala ba ku chamu bara ko we to pediang da ka ba spoon ko trai ya gi jingai bangila terwa hame kenamba da ka ba yo binta haki en sait yengi na ka pop bad ngin long ki ba la kre ben pediang da ke donut ba smur ya ka jingwan badon buram jongu kun jame uba im bad senshar genom la genom Amen. utrai undon rengka bad pim Ringka berkir. to kentiu ya la ki donut Gitu ya ki sau. tongin aingu ya utrai ublei jengim Ka sang ho bat ka jai. da shisha kalong kabashong hok bat ka bade ka deiti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrat ko pa bakoin ko blei badon bor bat bam chikut lemba utrai jongi u Jesus Christ ya uba ki jingkran baro jongi nongya tulupa kila ya tulupa shapang jongu ya uba ka kemi basoti kala ap kemi lendi da ka jingit ba omla shempang uba ya ka jingwan jongu ya anis baptist ula ruwai badula kedau haba uwan ubala ai lupa hangi ben kemen ha ka jingmaya jonga jingka ya u kenamba en shem yangi kiba sharai ha ka jingduwai bat kiba kemen ha ka jingero ya vu bat namar kata rengkat bat ki angel bat ki arkengel ki kets em bat ki hima bat baro ki pait belin bat ki bo jonga bening ngi ruwai ya ka jingruwai ya ro ya me bat ngi pen bana kalem sangem Bakul you try, bakul you black ipan, neng bakul tegi down, daga buram jome. Rayo sana shadron, rayo sana kelur, rayo sana you play, you know. Yaro you tabawan, aga kertem utrai, meneng bakbertegi dam, daga buram jome. Rayo sana shadron, rayo sana kelur, rayo sana you play, you know. ko himmen ko para tongin duwai na do ka donut baka boro men siem bakoit kapen ki im temai yangi kum usakaria haba ula dap dau men siem bakoit ula ruwai eka jing ruwai kaba ya ro ya winom penim ngiru ngitrang bandup dap da kane ka bor jong men siem bakoit kabanang roi ya ka jimpen sle jong men siem bakoit ngilang ki bakam koit bangin light luit na ka serniu jong ka pop serniu jong ka jingyap bat ngin stang ban im ha ka serniu jong ka jing shai ha ka ban job halor barak nong shun saudang jongi ha po jongi ki pop ki jing talot jongi iduai da ka bai ti yang parro ki jing tumu jongi bat ngiduai markeliang ba ka jing pen slay jong men siem bakuit kan man hiar halo jongi paro ha ka ne ka sngi ka bakadu jong ka jing rake Christmas dashisha melong ubakuit ko trai katamay jong ka jing kuit barom namar ka tangi karpadia me to pen kuit pen kantang yakine ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen siem jame kum ka umje halo jangki bakin kalalong yangi kamet batkasnam jango trai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngobha ula pdiang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu badang ka baingu yame ula kdia yavu badulai halage sentran u om
Toshim bato bam na kane pi baro. Na mar kane kalong ka medjanga ya ka by naiti na ka benta jumpi. Hakaju karu kamendala le abam ule shimya ka kuri. Bada kabaing o biang yame. Ulaya ka halage senran uong. Toshim batu di na kane pi baro. Na mar kane kalonga kuri janga snam changa. Janga jutam batimai bad bam chekut. Ya kabayan penmi naga benda jumpi. Bar naga benda ki babun. Naga benda ka jimmap yaki pop. Tole ya kane ban kan mau yangam. Kosnam bakardor jangu Chris, ta penkoid yangi. Penkoid yaki mensiem hadim penkoid. Penkoid penkia yaki bapang ki bashitam. Yada yangi nau bamen naki kalam. Kajimaya jongka jinge. Katasin mangi banyune hukum mangi dinagane kamuri ngiben nagajing yang jong ekotrai tada dumenwa. Namar kata ngi ke ba penmenda ya ke jingia bad ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki babit ban yang hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas ngeverit ngi karpadia me bangi ki bayo binda hakamet bad ka snam ukris nginlong ki bala pinyat le kawe da omen siyem bakoid. Takan mau ko try ya kabalang jamme kabala priyang hasatala ka partay. But the penjana ya ka haka jingit ringkat bado Francis upapa koi jangi. Ubil bat marven bishop jangi but baru ki lingdo but kirinium. Takan mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bat kinte ki bela yoti ya da ka ba kermen ya ka jimmi pad. Bad ya baru ki bela kalat no haka jingis ne jamme top diang ya ki shaka jing shai ka kama jamme. To isne yangi bar rangi karpad yame baringkhat bad kamaria teisoti bakoi ka kame jango balai u joso bakudo kurim janga ki apostol bakoi u Francis de Sales bakoi but baru ki recoid ki bela pensga ba yame pateng la pateng ngillang ki bapit ban penyo yo bintalem aka jingim bam jikut but bangin yaro but pendon buram yame da ukun jame o Jesus Christ. Dawu lembadu badhavu. Kanlong hame ublay upa badon bar. Haga jingelong kawe jungumen seyem bakuid. Barro kaburom bad ka jingero. Junom la junom. Amen. Kohimen koparato ngin Dubai. Bangin dub dap dakaboru men seyem bakuid. Haga neka janmit. Haga neka sngi jungka. Sngi buram Christmas ni Dubai. Baka bor jisu kan pau hangi ve paive. Kam tame haki inga sem. Haki himen ki para jungi. Haki mi ki pa jungi. Haki kun ki ti jungi. Haki marjan mar pa jungi. Ay bangin long ki kun. Ki bara yaw jisu. Bangin nang vanra jing shai haka jingim jungi ve. Daka jing sngeverit men siyam jungi. Ben penya suk ya baro. Penya map ya baro. Penya kudup ya baro. Daka jingir ka jungu Chris. Kopa jungim. Baha benin kalonga bakui kerteng jume. Kanwan ka hima jume. Kalonga mon jume. Ha kendau kumbaha benin. Toa yang iminda ka jimam jungi. Kabahala kasngi. Patamap yangi gerengkang jungi. Kumbangi rengi map ikabeles niu yangi. Padwat elam yangi syaka jimpan shoy. Henry tepelait yangi nakabasunium.
Topelait yang ingi karpat ko try na ki jing sini barro. Haga jing spoon jamme tai jing suk jing sign hagi sngi jangi. Knamba daga jing arab ka jing isne jamme. Ilait baro bo na ka pop bangin yo jing eda na ki jing jinjar barro. Kadbang idang ap kemelendi ya ka jing karamen bakoi. Pat ka jing wan pa jung nong penim jangi u Jesu Christ. Namar ka sume kalong ka ima ka sume ka por ka ro chunong ma chunong. Kotrai Jesu Christ meu bala ong haki apostol jamme ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe diki pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jamme bad ha ka jings born jamme toy haka ya ka jingsuk bad ka jinge tali kawe katkum ka mon jamme mame uba im bad uba sensha junom la junom Amen. ka jingsuk utrai kandon bara bo renka bad pim dap daga jinge do Christ tongin yai ngu markelia. Hakami ukun lambro jango blai. Hakami ubakit na ka pop janga prate. So kita ke bala korsha ka jinga wai jango kun lambrot. Impression ka di mensi jango ka sakya. Kamet paras nam jango.
Kotrai Jisu Ko jing shai jang ka partay Kasngi jang ka partay Wan ban pen shai ya ka donur ka men siyam jangi Kat bangilayo pedyang ya me haga communion bakuit but communion men siyam Haga bangila terang ya me haga donur ka men siyam jangi Karku kardo yangi Penslay yangi Da ka jingit ka bakarpang Kam da me Kat bangi pen kare na ka binda ka sngi ka jame binda ka sngi badla shai Jisu Karko yangi Baki inga sem jangi kan kerla Baki bayit batoin jangi kan kerla Bangin niyo ban men siyam ban map Bangin niyo ka bor ban kandai ya ka pop na ka jingim jangi Ko Jisu ni ai tilud pura hame ka jingim jangi ka jinglong jangi baro Hadu minda ngim patnang banaiti Bangin ngim patnang banaiti Shaka jimpen ya jame Nadu minda kasngi ko Jisu ni ai ti aga jingim jangi baro ka wai kalawai jangi ya ka pule ka putti ya ka jinglong jangi inga sem ka jinglong jangi bayir batoin jangi baro shaka jimpen ya jame shimdi pura yangi wadnam sha yangi banbu ye naga binda yalade enrengi ai ti hameda ka jingi shimdi pura yangi pensla yangi pen koi ben kya yangi ar boy boring Jisu kindi buram yangi ka inga sem jangi yagi bayir batoin jangi baro Jisu ngi kan mau yagi himen ke para jangi ke bajingai na me yagi bayir batoin jangi ke bajingai na me Jisu pen karla ka ba mot yakiro ta ek donur jangi menda ta ek men siyam jangi menda ta ek jingim jangi menda pakindo pla ben padiang pura ya me hallelujah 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 Jisu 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 Jisu, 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 Vanshang Sabatni, Jisu, Vanshang Sabatni, Jisu, Vanshang Sabatni, Jisu, Vansham De Purayangi, Jisu, Vanshang Saha Kinga Sem Jangi, Jisu, Vanshang Saha Donur Kamin Siem Jangi, Jisu, Vanshang Saha Kamet Ka Par Jangi, Haki Kamgi Jam Jangi, Habara Kalim Janga Jingim Jangi, Barakala Way Jangi, Hallelujah, Jisu, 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 Hallelujah, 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 Jisu, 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 Jisu. To nginia duai. Kotrai to ai hangi. Ya ki bela pentimai da kane ka jingai sngelba ba perla jame. Haba ngila jan poi shaka jinka jungu kun jame. Ya ka ba de ban dem mane. Komda to ai ba da ka jinkamen nginyo ya ki jingai bam jekut. Da ukris utrai jangim. Utrai undon rengka bat pim. Uble badon bor baron karkuyapi. Uppa baru kon baru mensi embakoid ya lisuk ban pen bana ka kubar babha jango trai da ka jingim ka jompim Nombari we Ngaperte baro galak milenti ibahor lasem ilakwalasya bagandu kami bagan bikasmi uji surwan hidup yo usia kamesim kadu akata kami kado lurukem dakajing bomma kibangi kumta kiapeyakmi baunya rukris sukun leunwa kaburam haupa balkun mensim bukoi kaburam pamanikom sujuta berapa nama
En jero yutra Jesus Christ. Nama Amen.